Sngewbha burom ïa phi baroh, ki para doh, ki para snam. Ka nguh ka dem ïa U Blei Nongthaw, U Blei Nongbuh. Ha kane ka step jong kane ka sngi kaba mynta, ngi ïa lum lang ha kane ka jaka namar ka daw ba kaba ngi kum ka jaitbynriew ngi la mad na ka por sha ka por. Nga sngewkmen ban ïoh ban don lang ryngkat bad phi ki paidbah ba ïeit, ki para doh, ki para snam, ki para kur, ki para kha jong kane ka bri u Hynñiewtrep, u Khriam u Pnar, u Bhoi u War, u Maram u Lyngngam, u dei u paid Khasi ba ïar. Nga pynpaw ka jingsngewkmen bad ai khublei ïa ki nongïalam kiba khmat duh, khamtam i Bah Banshai Marbaniang, uba dei u nongïalam jong kane ka thaiñ ha kane ka jylla ka jong ngi, kaba dei, kaba ngi tip ka kynhun Awakening Indian Movement. Kane ka kyntien Awakening India Movement kam dei tang Meghalaya Movement, ka dei ka India Movement. Mut baroh kawei ka ri India halor kane ka jingthmu jong ka sorkar jylla, halor ka jingthmu jong ka sorkar India ban thombor ïa ngi ki rit ki riang, ïa ngi ki luk ki lak, khamtam ki paidbah kiba shibor kiba shibuit, ban thombor, ban pynbor ha kaba ïadei bad une u Aadhaar, uta uba ngi ong u Unique Identification. Khlem la don une u Aadhaar, ngin ym lah ban ïoh kiei kiei ki jingmyntoi ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kane ka pynkhih ïa ka jingmut ka jingpyrkhat, ka pynïeng ïa ka mynsiem. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba shai, ko paidbah ba ïeit, nga ruh nga dei uwei na pdeng kiwei pat ki para nongïalam, ki nongmihkhmat, na pdeng kiwei pat kiba ngam pat shim bad ngam pat leh ïa u Aadhaar. Bad paidbah, ngam shym wan ha kane ka por ban pynshit ïa phi. Hynrei ngi wan ban kren tang ïa ka hok, ka jingshisha bad ka nongrim. Kine ki dei ki lai tylli ki ban pynkup ha nga bad ha phi, ki paid u Bri u Hynñiewtrep. Haba nga ïeng ha kane ka jaka, ka pynkynmaw ïa nga ha u snem 2015. Nga don ha kane ka jaka, nga shong khnang hangne, kaba la pynïeng ïa une u ngot jong u Kiang Nangbah. Ka mut nga pan ka bor na u, u khlawait, ban ai ka mynsiem ïa nga ba ngan ïaleh ha ka por ka jingshah pynduh noh ïa ki iktiar ka bor jong ki rangbah shnong bad ki dorbar shnong. Ha ka por nga la pyrkhat, ma nga ngan leh aïu ngan long MDC, ngan leh aïu ngan long CEM. Lada ka hok ngi la shah knieh noh, ngi la shah pynduh noh, lada ka riti dustur, ka iktiar jong ki rangbah shnong dorbar shnong la shah pynkdiah noh ha ka Honorable High Court jong ka Meghalaya. Kane ka daw jong iwei i daw iba rit tam hapoh thaiñ Jaintia Hills. Nga la ïeng rangbah marwei ban ïakhun namar ka daw ba nga sngewnguh ïa phi, ki paidbah, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla, kynthei bad shynrang, kiba la wan ban ai mynsiem ïa nga ha kane ka jaka. 17 sngi nga la shah thngan, nga dih tang ka um. Ha kane kajuh ka jaka la pyntyrwa ïa nga hynriew klur kita ki unidentified person kiba ngim ithuh. Namar da ithuh la tip noh mano ba phah. Hynrei ki ong ba phi dei ban pynkut noh ïa kane ka jingshah thngan. Nga ong ban pynkut ïa ka jingshah thngan ka don tang ar tylli. Kawei ka dei ban pynbor ïa u Governor jong ka Meghalaya ban assent noh, ban mynjur noh ïa ka aiñ ba la thaw da ka District Council ha kato ka por, ïa ka Village Administration Bill, kaba dei ka aiñ ban pynkup biang ka bor jong ki rangbah shnong dorbar shnong. Kata dei kawei. Kaba ar pat, kaba nga pynkynmaw ïa uta bad ïa kita ki kynhun kiba wan tyrwa ïa nga hynriew klur. ba ki kwah pynkut noh ïa kata ka jingshah thngan ka jong nga. Namar la i tieng la i shyrkhei ïa ki por, ki long kmie ba ïeit, ki long kpa ki samla kylleng ka Ri Khasi Jaiñtia la dap smam ha kane ka jaka. Bad nga ong kaba ar, lada phi kwah ïa nga ban pynkut, ap ïa nga tang khyndiat sngi, yn sei ïa ka met ïap ka jong nga, hangta ka la kut. Namar kata ka daw paidbah, nga ïaid hapdeng ka jingshah rkhie beiñ, ka jingshah ibeiñ, ka jingshah pynrem kumba jia mynta ha ka jinglong jingman bad la ka jong ka seng, ka seng ka party jong u paidbah. Nga shah rkhie beiñ, hynrei nga ong ïa phi tang kawei, lada phim kylla long u dieng shaiñdoh, kin ym long, kin ym wan urlong ki jingkyrkhu. Namar ba bun ngim treh ban shah ïa ka jingshah rkhie beiñ, jingshah ban beiñ, ka jingshah ibeiñ, ka jingshah pynrem. Dei namar kata ka daw ka wan kata ka jingkwah burom ha khmat. Hynrei nga ïaid hapdeng ka lynti sngewtynnat bad sngewnguh ïa U Blei Nongthaw Nongbuh, ngi ïoh biang pat ïa ka iktiar jong ki rangbah shnong bad jong ki dorbar shnong. Nga khlem thok, nga khlem shukor. Ka jingshah thngan ka jong nga kam shym long lehnoh. Ka dei ka jingai bor ka jong phi. Paidbah, nga wan biang sa shisien ha kane ka por ban ai mynsiem ïa phi uwei pa uwei. Wat la nga dei uwei na pdeng ki MLA uba kham pat leh Aadhaar, nga pynkynmaw ha ka por jong ka virus, ka vaccine, ka khlam 2020 la pynbor ïa ka ri ka pyrthei baroh kawei balei ban shim ïa u vaccine, balei ban shim injection. Hynrei nga ong tang kawei, katba ngam pat ïoh ka jingshai kum u nongïalam uba don ka jingkitkhlieh, namar ki paidbah, ngan ym treh ban shim ïa ka injection. Namar shisien ba shim ma ngi ki nongmihkhmat, ngi hap ai ha khmat jong ka media bad kiba bieit, kiba duk, kiba rangli, kiba tlot bor, kin ong la ai Bah Adelbert, ai lang. Dei namar kata ka daw paidbah, nga khlem shim ïa ka vaccine. Ym dei tang ma nga, ka ïing ka sem ka jong nga ruh baroh kawei. Bad nga ong ïa ka ïing, lada ngi ïap, ngin ïap lang, lada ngi im, ngin im lang. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, ha kito ki por nga leit sha ïing mane shah stigmatize, shah peit beiñ, shah peit poh. Nga leit ba ïa briew ruh ïa kyrïah lut. Nga leit ba ïathuh ruh kyrïah lut. Nga leit ïing mane ruh kyrïah lut. Hynrei mynta ka jaitbynriew ka jong ngi ka la pynpaw ba 80 na ka 100 khlem ai injection. Ngim dei ban shah pynbieit, ngim dei ban shah ïalam bakla. Nga la don shisien ka sngi bad ka sorkar MDA 1 jan baroh 5 snem, hynrei nga kren sha u paidbah, nga kren hapoh assembly ba ka constituency kaba nga mihkhmat, nga la pynpaw shai ba la nga don ha ruling, ne nga don hapoh opposition, la nga don marwei ne arngut, la nga don bad independent ne nga don bad ka party, ïa ka jingshisha, ka hok bad ka nongrim ngan ym ïapeiñ lano lano.